Katanat Social Welfare jong ka Sorkar Meglaya glarake ka International Day of Persons with Disabilities Halor ka pangpading, amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future. Hakanigasngi ulat ka jala u Jingkyrshan ulat pensyai Halor ka jinglong kong san jong kilong yeng ban ai Jingkyrshan gitu kibadon Jingduna gi Dkhot met. Hakajuk ka por ulakan tu bandon ke jingkit klik kelum deki bor Sorkar baki seng bhalang hakaban ai ke jing sumar ka bapakai ki ulat pentiknai ke jing ai jing rap na Raj Bhavan bat na ke Sorkar India bakin thop kum ki jing thmu na ke bentaban bujli ki khmat khnang ban pen bha ke jing im jong ki tu ki bedon kam hakajuk ke por la penlong ru ke program hasajer community hall nongpo hakaba u MLA ke nongpo ulalong kongsan haba ajing kren uba miral bonds iem ula Banjur Halor ke jingdon kam ban ajing sumar mar kumjo da ka buram ki Briew ki bedon ke Jingduna ki Dkhot met. Even any responsible person, it is his responsibility to see that that child should also lead normal life. Kemar kata kani kejeng kenmau ya kani kesegi ke bakarpang kelai tarik ban kesnem kalong ban kersiu tia ban kenmau yagi ba ngide ban shim yagi kaju bat kiwe pat kiba biang ya kita konten. Ka all giant